Kadai Akashvani Shillong, Kakubor Ban Pule de Lusatas Im, Kinikilong Kimat Bakongsan Jong Kakubor. Ki University ha India menta kilayo ka jing itu ha kaparthai dahina mar ki boitre kam jongki ki bathau shakalawai ka bapha bat ki rai bala shim ha kalyang ka pule puthi ong mantri rang bado Narendra Modi. Ka Parliamentary Standing Committee on Personal Public Grievances, Law and Justice kan sabishari ki jing ajimut jong kinong don banta halor ka Uniform Civil Code UCC ha ka jing ka ban salong ha kan ne ka la sing play. Bat ka jing hap slap ha Meghalaya mantakasnam kala shim ka jing im jong ki kapto ka ningut ki brio bat kila don ru ki jing twakhndo. Menteri rang bado Narendra Modi uloong bagi University ha India menta kila yo ekajing itu ha kaparthai dahina mar ki boitre kam jongki ki bathau shakalawai babha bat ki rai bala shim ha kalyang kapule puthi habakran ha kajing penkut ya kajing rakhe dap shispa snam jong ka Delhi University hanen kasngi Modi uloong badan ki por baki India ka don ha ka khem khat ha ka yo ka kon bat mentapan ka de ka wei ni ki santali kiri ki bakio bha ha ka yo ka kot ha ka purthai Modi uloong bahakasnam araja khatsau don tang khat atli ki University ka India ki badon kateng ha ka QS World University Rankings hendrai menta ki lakiu shaka saupo santali Menteri rang bado uloong ru baka Delhi University ka kenjo shispasnam ha ka por baka ri ka rakhe ya ka Amrit Mahotsav ne ka jingdap nyopo sansnem ka jingyo ya ka jing light loy Ka Parliamentary Standing Committee on Personal Public Grievances, Law and Justice, kalaong bakan sa bisyari kijing ajimut jong kinong don banta. Ka committee hapo kijing alam UMP ka BJP Haraja Sabha Usushil Modi, kalapantep ya baro laip huwaingut ki MP bat kitkot jong ka committee baya kijing ajimut halor ka Uniform Civil Code UCC nsaya perkhan ha kijing alang kabansalong ha kani ka lasng uplay. Ke Uniform Civil Code kadai ke jingterwa bantha bat pentri kami ki anshimet jing kinong shong shnong klem dapet shiliang khmat ya nyam ne laki dai shinrang nikanthai Ka IIT Guwahati kan sepenlong ya ka convocation ba arposan jongka lasngi ba ar South Tarik menta ubnai ha ka ba u Vice President kari ujak deep dhankar unlong ukongsan bat ansen ran lang ya u da ulat ka Assam u Gulab Chan Kataria bat Menteri rang ba u Himanta Biswa Sarma lembat kiwede ki he ki han Ka convocation banengkong jong ka IIT ka lalong hakasnem syajar khandai spa khandai pho khandai hakaba handre pho laingut ki samla puli kilayo ek degree jong ki bat hapo ki arpo sansnem palat arpo wajar ngut ki samla kila pendap ya ki jing puli nak IIT Guwahati Presiden ke Russia Vladimir Putin uloong bakasan perkhat jong menteri rang bado Narendra Modi halor ka Make in India kalawan ra jing nong shibun hakayo kakot jong ke India Putin ulakren ne kane haka jing lang ha Moscow bat ke jing pen nuksa dak India kalong ban penslur ke jing pen mi mar ha Russia Putin uloong ru ba menteri rang bado Narendra Modi udai uparalok bajan jong ke Russia Kene kadai ka Akashvani Shillong kabon lam shapi ya ka kubor. Kajing yai peteng kajing hap slap ha South Garo Hills kalawan ra ya kajing shlai bat jing tua kendo haki babun ki benta jong ka district kajing ther ulap ba kalakta ru ya shibun ki school la ban penken mau ba ka South Garo Hills kadai ka bajusha kta bha habawan kalyur kat hadu menta kajing hap slap ha Meghalaya menta kasnem kala shim ya kajing im jong ki katto ka ningut ki breo na lor kajing tua kendo haki katto ka ni ki jaka Karilom garu kala sakhi ye ki jingja basungsi hakane ka lior bamenta hakaba uwe ukna samla bat uwe uri rangba kila do e la ki jingim haki atli ki jingja balaka jong ka jong ha South but East Garo Hills district ukna samla bakat sansnem karta ulangam jilop kat ba udang kwai dok ka rengkat bat ki paralog hakawa rongtam hanengkra ha East Garo Hills haka steps ki palai
Katba uwalchang ke sangma laipo South nem karta nakasnong Rumble Gatum South Garo Hills ulangam jelok hadin bula syarong haka katba udang persyang banjam SHILLONG kawa mahadio. Ka Deputy Commissioner Supply East Khasi Hills kalapntip ya baro kinong pindon kam ya kitendong air shed LPG hapo East Khasi Hills District baki Indian Oil Corporation Limited IOCL kalashim ya kikendon ban pen kala ya kibabun ki kam jongka ki badai ba kajingbu kerteng lupa kajing pen poi kitendong air shed bat kajing siu pisa ya ki nakabanta kajing penon kam hayeng ne hatukan. Kumtak Indian Oil kalabatha ya baro kinong sami kitendong air shed bakin bon ya kijing penkala kumbalabatha hakapor baki penpoi yaki shaki ying priu. Hakabia day bat kani ko office jong ka Deputy Commissioner Supply East Khasi Hills kalakantu ya baro kinong pendon kam air shed bakin ya trailang bat kinong sam kanang baki kam ki jam kinlong ki bayat ben bat wanra ru kajing shakri kabakambha. Ka National Sample Survey Office Field Operations Division Regional Office Shillong ringkat batkari barok kawai kala raki ya ka National Statistics Day bakhat nyo ha Shillong College. Kapang jong kijing raki mentakasnem kalong alignment of state indicator framework with National Indicator Framework for Monitoring Sustainable Development Goals. Ukong san hakini ke jingraki u Professor Tike Chakrabarti na nehu ula ajinkran halo ke jingdon kam jong statistics bat ke SDG framework. U MLA ka Nongpo constituency uba Miral Bons im nen kasngi ula play ya ka Computer Science Laboratory ha Alpha English Higher Secondary School ha Nongpo balabay ka da ka Chief Minister Special Development Fund nakabantakas nem arajar arpaway arhajar arpawar. Kajing temu jong kane ko Computer Science Laboratory kalong ban ajing nang jing tip shu yaki kena school syapang ka core computer bat kumnu ban pendon kamyaka. La IT yakane ko Computer Science Laboratory syaka school kum kajing sa kan mau ban pertu ya usenyang jong inong hikai bala klat no ikong SS bla ibla ai kajing hikai ka badondor yaki kena school. Ka Alpha English Higher Secondary School kalapan ku buram ru yaki sangut ki kena school jongka ki bila poi hakikerdan basakhamat hakathup ki ba poi sakhamat hak examine SSLC but HSSLC jong ka Meghalaya Board of School Education MBOS. Ban penkut yaka khubor sa sisen ngan pensngau yaki mat bakongsan. Ki University India menta kila yo ke jing ithu a kaparthai de namar ki buitre kam jongki ki bathau shakalawai ke babha bat ki rai bala shim hakalian kapule puthi ong umantri rang badu Narendra Modi. Ka Parliamentary Standing Committee on Personal Public Grievances Law and Justice kan sabisha ki jing ajing mut jongki nong don benta halor ka Uniform Civil Code hak jing alang ka bansalong hakane ka lasing play. Bat kajing hap slap ha Meghalaya mentakasnem kala shim ya kajing im jong ki katto ka ni ngut ki priyo bat kajing tua khando hakikat to ka ni kijaka. Katto ko khubor kala kun naka Akashvani Shillong hakapo prabajing inyaso bat ka Daily Station naka banta ka khubor hakakitin Hindi kane kadai ka Akashvani Shillong.